kublai pi barok ngaptiang subhai pi we hakane ka video jungi te kane ka video jungi ka de kata ka video ka bangin sa pensyai bangin sa batay ya ki jingkli jungpi bapila komen hapo ka comment box jungi hau benai Januari baru benai Feb te kane ka video ngin sa pensyai ya kita ki jingkli jungpi lada pi kwa ban kli ya ki jingkli sung bahasa komen hapo kane ka video bangin sa batay pat ya pi hadin ka we pat ka video ka bayadei barkum kane ka jai video Dela da bidang supaya thamai hakane ke channel jungi ngkapat ibe sung bahasa like hakane ke video namar nga aim hakane ke video kalong ba pin ai hadu shispa like hakane ke video par nga kerpat red ro ya phi ba pin sa page hadu bukut kane ke video kanang ba pin nom du ya ki kita ki information ki bagin sabatai na ka benta jong phi teman tangin batai no ya kini ki jingkli ba phila kli hapo ka comment box jungi hapo kane ka arpanai tengin jubab kat bangila hayakini ki jingkli jong phi namar baki don shubun bahaki jengkeli kiba phila keli henrengi sim tang kato kane teli kiba kam idon kam kiban yarap na kabenta jong phi te ngi sim hangne ki don baro prateli te ka jengkeli kabaning kong kalong ba bala keli da iba enrik nong room kalong ba phi sa ha e ka jaka bro te ba enrik nong room ngasong ngasa hapo ka umdan nong telu lada pim tips sung bahasa lej apo ka Google Map sung pi pin salap ya kata ka dan nong telu kan don hai nanong po kan sa don sa kumba khatra kilometer ba pin sahab ya nanong po hadu ata hang ni hasnong jungi te lada pim pat wan hakane ka snong jungi sung bahasa wan kai tang da fil por te ngin salej pa hakababot kata ka dei bala kli dai pernai makri te ngaru kwa hoi tau ba nang renga yarap te kane ka jingkli jong I pernai makri kalong ba kumno ba in sedang ha kane ka jingtrei YouTube jong I te ka badeng kong ba pernai makri pin sa haban pli ya ka channel jong pi hapo ka YouTube ban nang ta pin sa haban create ya ki video jong pi lane ba pin shna ya ka video jong pi ban nang ta enda pila dap shna pin sa upload ya ka video jong pi hapo ka YouTube haba pila dap 6000 ngot ki subscriber ba 1000 ngot ki ka watch time hapo ka YouTube nang dapat pin sa sedang menyo ban kamai hapo ka YouTube jong phi ka jing kamai jong phi ngamla ban ong eka exactly amount ka no phi yo ka tulop lane ka pisa lang bada ka YouTube namar ba kata ka shong ha ka jing nang ka jing trai jong phi hapo ka YouTube te ngiyak pat sah ka bobot kata ka dei ba balakli dai boy salah he sorry enda ngasna channel saya rap lem mobro te ba boy sahale da phila asna ya kane ka channel jong phi te ngani rap ya phi wanum sngo per ya kata kolenga hakano kano kaporo ba khot nga hakano kano kaporo ngan like nang ban yarap na ka benta jong phi te lada pimio ki number jonga sung bahasa kontak lane bat sa follow nga hapo ke Instagram hapo ke Facebook pila ban but yang hang to bat ngin saya chat private namar ban ayaw number hang ne omlong namar ba yo satu daki kan lut te ngin ya sa ka bobot kata ka dei ba nga kabala kli dai regular khonglam te shina music video te dang hakane ka sengi kabala dap ngala post ya ka we ka post junga hapo ka community post tengala klia ki pai ba phikwa sa kum kino ki jat video bangin shna bangin sa penmi nang nei shakmat te ba regular khonglam ila ong ba in sa pa shna ya ka music video ban penmi na po ka channel jungi te ngila mod hi ban shna kum kini ki jat music video tang ba hapo ka production jungi ngimdon kita ki aktor ki aktris lane kita ki nong ruai ki nong shot apo kane ka hak biade ba kane ka music video tela tapi ko angin sale hadin kato kane banai ban ngin sa shoot ya kata ka music video ka ba pikwa te lada pikwa kum kino ki jan music video ngila ban penmi lada day haki love lane lada day haki hit lane lada day hakino kinoro insai ya persang ban shna ya kum kita ki jan music video ki ba pikwa te hadin kato kane banai ngin sa i ya phi ya ka music video ka ban sa penmi na ka jong pi production te khlai ba regular khonglam ba phila comment ya kane ka jingkli jong pi po ka production jungi
ngin saya persang ban penhun ya phi kat ka e ka ba phi kwa ba regular khong lam mo te ka jingkli ka ba sanpat kadai ba ngala order ya ka to ka iPhone 6 Pro kat nosngi kan poi ta tharai ka klam batai bala kli dai have channel lada pin pat pe ya kane ka video jungi ka ba pin sayo ban thit ya kita ki mobile jong phi hapo ka dor ka basan hajar te sngo bahasa lek pe ya kane ka video kalingan ai hapo ka descriptions pila ban check te ka jingkli jong iba have channel sorry te kane ka long ba ha ka to ka website pin saha ban order ya ka to ka mobile kanu ka ba phi mon ru tang ba kane nga ong nga pensai ya phi ba sngo bha da order ya ka tiar ka ba phi yo tang ban ba phi yo cash and delivery lada phi pay online te shubo ka tiar jong phi kan nompoi kata ngamla ban batai ya phi te lada phi order ya kane ka iPhone ka ba phi mod ban order te lada phi select ya ka to ka option cash and delivery te kan nomper re kata namar ba ngaru ngalada order ya ka ya na ka to ka website nga order ya ne o na ya ne o microphone pila yi te ngala order tu te ka jumpo jong ne utiar ka long ba kumta he ngamla banong ngala klet namar ba kan shong drusngi lane newsngi kumto kala poi haka address jonga ya ne utiar ba order na ka to ka website te la da phi cash and delivery pila ro ban order na ka to ka website ka bang apani haka to ka video jonga tenginya ya ka babot kata kadai ka ba Henry ka bala kli da i MDRG channel subscribe lang mo ba ngala dap jongpi te yakum kini ki jingkli lane ki jan comment ki ba pi comment haman la ka video jungi wan ting ya kata da pila comment yakum ki to ki jaj video ngan sa support hi ya pi ngan sa like ya kata ka channel jongpi pan ngan sa subscribe ya pi MDRG channel semua bahasa cek ya ke channel shopping asa subscribe haden kato kene second and ngal ada shoot ya kene ke video wan per ya kita ya baru hi kiba la request yang aba kin subscribe ya ke channel jongki marsen poi ka comment jongki ngala dap subscribe ya kato te ba kene ka channel MDRG channel wan ting ngala dap subscribe mo tenginya ya kabobot kata kadai ba balak keli dai boy sahale katuru lak keli dai boy sahale dei bro ngalong ukun baduk ru ubiang ngakwa henry ngadang yai up oh kadai ngalakan mau ya kene ba kene ka jingkli jong i boy sahale kalong ba imdon ya kata katiar kaba insa mood pan shoot ya ki video jong i lane kino kita ki set up kiba dan kam hakaba penmi ya ki jad video te ba boy sahale kane ngaku aban ong ya pi ba phim don kam bandon ya kita kitiar ki baram dor hadu da ki phojar da ki pho million ka pisa ban thit ya kum kita ki jad tia phila ban sedang ro da na ka mobile jong phi ha ka mobile jong phi ro kila don chibon ki applications ki ban sa phila ban edit ya ki video jong phi nang ta pin sa don ro ya ki kamera ki ba pin sa yo na ki apps ki babun ja jang to te phila ban sedang na kano ka mobile ro te kani ka mobile ka ba phila comment hang ne ro ngangi hi ba ka de ka mobile android te phila ban sedang na kano ka mobile ka bala don ya ka kamera kanom per kata ka quality jong phi le ne kano kadai kata kajing persang jong phi da phila persang te ki bru kin sayo iba o une ubru ula persang ya kata kajing trai jong open sayo ya kita ki barok ki ba phimut ki ba phithmo wat nom ting ya kata ka duk lane kata ka rengli ya trai ya ka ba katiar ka ba phidan lada phi ngan shu ai kanuk sa ya phi ba phi kwa ban thit ya ka white lane ka mukhu kata ka ba shongdor hadu arpho lai pho jar phimdon kam pithiet daw mo khiu lane uno u ka white ka ba tang shispa lane arspa tangkaro katuro katrai kam hite bali pithiet pat ya kite gi mo khiu ki ba arpho lai pho jar u ba shispa tangka u mo khiu ru ula nang phila nang te ban tre phim ko sla ya kita ki baro tre ya ka ba phidon le ya ka hok ba phin sayo ya kita ki ba phimut ki ba phithmo te ka
te ka jingkali ka ba khadu kalong ba la kli na I JC dikhar kane ka jingkali ngamti bre ba balai ki bru ki shakli bhaya ki video junga ba nang no ka samla junga pani yang kedur ka samla junga pila ya komen ba pila ya request saya ngapa ki Instagram ki ayo ba kunta tata te kong JC dikhar mentahi ngam padan samla re nomor ba ngam don por panya banyak call dan banyak teks berka ban penlut por berka samla te ya mentahi ngadang haban concentrate ya kene ke kam YouTube junga ba ngamla te ban perkhal ba kumno ngan alasai ngan penmi ya kano ke video lasis ngi ngan penmi ya kum kano ke jaj video ngadang penbun kam bahaya lade ba kumno ban penmi ya kita ki jaj video hapo ke YouTube te mentahi ngam padan samlare namar ngam don por ba mo ban ban le ya kita ki ibro namar pa mensuang ngaladang shu te break up ka we ka kentei ka ba marjan snong jungi hi te hangtong la sha shat kelah te nang to pa ngala sange no bani alang samla te nandu kata ba ngala sha shat kelah te mentang ngala hap concentrate ya kane ke kam YouTube junga te kong JC dikhar wat om sngawi ya kata namar mentahi ngamla ban pen iya pi namar ba ngam don re ka samla lada pi kuwa halasai lasis ngi subuh dadai bangadan te ngan sapen iya pi ba ngan sa introduce I hakawe ka video ba ino ita isamla junga te sngo bah JC dikhar dang ya isa ka jong pi production dang ala yo samla shawe te ngan sa introduce I hapo titang kini ki phatali ki jingkali ki bangila shim hapo kane ka arbana ba phila kli yangi telada pidang kwa ba kli susu ya kiwi pa ki jingkali jo phila ban komen hapo kane ka video ban ngin sapule par hadin kato kane tayo anda phila kli ya kita ki jingkali jong phi telada pisngo tanad ya kane ka video song ba sala ya kane ka video ban anta phila ro ban share ha ki parlar jong phi long ba da ki WhatsApp la ne ki Facebook phila ban bu ya ki status na ta ya ki baro kata kam don copyright strike re ngi mong ire namar ni don kam ka jingkar san jong phi ba ka video jungi kadang kyu shushu kadang mi kisngi tengi kum tangi don kam ka jingkar pa jong phi bangin pa phin ya rap na ka banta jungi telada pimpat subscribe ya kane ka channel jungi sungwa subscribe ya kane ka channel kana bangidang la shushu ban pen kyu ya kane ka channel jungi khamsha jrong kum ki wipat ki YouTuber tetang kane ka video jungi kala kon ngangi ba kane ka video kan ya rap na ka banta jong phi ba phila yo ya kata ka jubab ba phila kli ya kine ki jingkali jong phi tengin se kandu pada haki we ki video namar ki dangbun ki video ki bang sepin penmi ya kine ki hakini ki sungi ki ban sawan tedang ya sa ha ka jong phi production ka video jungi kala kot kublai subun ya phi